Bom me kha. Ki phi sa. Ki pynkup bari ta jaka jong phong ka ïen ri. Pynkup da ka mynsiem. Bom me kha ksiar Kynrad ong nga. Hai la lynta. Bitha de ter chi ter hau bom me kha ksiar ong nga. Hai la lynta ne bom me kha. A phi nong lynta ne bom me kha ksiar Kynrad ong nga. Ki sa dang ngi ki sa bitha. Kata ne bom me kha. Phi la bitha da ka tun da ka tun da ka bun ka bujanai. Lynta ne bom me kha. Kata ne ko me kha la la ko. Nan la phi la bitha. To da le samru, to da le samru, ka phi bai ki di, harum haneng. Ai nan ki khon la. Ïa ta wa la mynstep la ki. Kata en nan ta wa ki la jiri hingri. Mynta te ko me kha. Walang. Bad ki khon, bad ki me kha kynthei, bad me kha kynrang, me ki myndang na, ki myndang la, samla la baroh la. Ai, ki da kane ïa ta ka burom ka akor ïa phi ki me kha, ba phi dei ki me kha bah me kha san, phi pynroi, phi pynman. Ai, na kong pynroi pynman, phi na naduh mynshuwa, ita te ki da dep hynrei, ki bu pynroi pynman, u bynta, u bynta, u bynta. Hot ïa phi ki me kha bah, me kha san, me kha tynrai. Ñiew ngut ki khon te. Ko me kha ksiar, me kha Kynrad. Kine ki ñiew ngut ki khon, ki dei ki spah ki hajar, ki mynsiem ïa phi ki me kha ne. Khlem ka jingai mynsiem, khlem ai spah ai hajar, kine ki khon ong ki ki la khoi wa. Kita, ki sa long ïa hynra mar, ka dei ka mynsiem ka, mynsiem ka kompan ai. Ko me kha ksiar, me kha Kynrad. Lada phi la ai ka ktien ki khuh, ktien ki doh ïa ki khon. Kin sa da roi, kin sa da man, kin sa da ti briew, kin sa da ti blei. Ai ko me kha, nan ïa ki khon nan la phi la bitha mynta. La ki kai harum haneng wa se. Ïa se, ki leh lang det, ki leh lang dang. Ïa se thabran wari ne ko me kha ksiar Kynrad. Da kren da bitha da hikai. La ka ïa kynduh ha suki, ha suki, ha kiew, ha hat, harum haneng wa. Dei thabran wari ne ko me kha, ka dei ka rukom. Bun shisneng bun bitha, ïa ki khon la khoi, kin shu roi, kin shu man la mynstep la mynstep. Ai ko me kha ksiar Kynrad ong nga. Ngan sa shu me kha la ne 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 ko mynsiem ïa phi. Le nan la phi la pynji mynta ba. Mynta ki me kha, ki dang im de bad me bad pa, ki dang im de bad ki kioh ki kiaw. Te, ki wan pynji, ki wan ki ri phi ki me kha, ki nan la ki li abu. Ha kane ka sngi mynta, ki lap ïa phi, hapdeng ka koit ka khiah. Ko me kha ksiar me kai Kynrad, te theh ka jingkyrkhu, kin sa roi la mynstep la ki sngi, ha ka kai ka dih, ha ka spah ka phew, ha ka liang ka pisa pilan, da ka kyntiew, da ka spah ka hajar ong ka pyrthei hynrei khamtam ka spah ba kyntiew mynsiem, ko me kha ksiar Kynrad ong nga. Te theh katei ka mon, katei ka niang, ha ki, kin shu en bok en riwiang, la mynstep la ki sngi, kin en reweri ka ong jia, ka ong jynjar, ka ong jot, ka ong rem, ha ki ki khon lang khoi la mynstep lyngba ka jingtheh jingkyrkhu ko me kha walang. To, ka ong seng ban nga, kin thik nga. To, ka wi nga dang jon kam nga. Ko khon lang khoi. Ki ting ing kynjoh ki ïa krem ki cha la ïa krem ïa kynjoh ki. La step ki la kaba ha ki. La step ki ki. Da ki o ba khon wa. Ki khun ne da khun. Ko me kha. Nga chitom kumta, nga donkam kumta, nga chitom kumta, nga lam ïa kumta. Lane donkam khan 10 khan 20 le da kynjoh me kha le ka mai an ding ngai ti ka ho le da kynjoh sa re. Ai sa le lem ta ne ko me kha ksiar Kynrad. Ka ayu bu ko me kha ong nga. Phin da theh katei ka mon katei ka niang. La mynstep la ki sngi. Lada. Tymmen wari ne ko me kha ong nga. Hada samla ne shi lynter. Hada long le lynter. Ko me kha ksiar Kynrad. Ai. Kin sa bun kup. Sa bun kup dara die ne ko me kha. Hynrei ma chim kat katei ka mon katei ka niang ki ki khon. Nan ma phi la theh phi la kyrkhu. Ki kin sa roi kin sa man la mynstep la ki sngi. Nan la ka theh nan la phi theh phi kyrkhu phi. Ko me kha. Ki phi sa. Kin pynkup bari ta jaka jong phong ka ïen ri. Pynkup da ka mynsiem. Ko me kha ksiar Kynrad ong nga. Hai la lynta. Bitha de ter chi ter hau ko me kha ksiar ong nga. Hai la lynta ne ko me kha. A phi la Ngi sa dang ngi phi sa phi kha. Kata ne ko me kha. Phi la phi kha ka tun ka tun. Bun ka bujanai lem tane ko me kha. Thok biang la lut kate ba. Ua jala jong. Sa da ïa kdok. Ïa, ïa, khublei.